Kaja International Council Clear Circle hinin kasni kabare kasni pene amaryang ni ka World Environment Day apo kajingalam president jong circle uba shan borlang baman kala pelong ya program thungding bat pelong ru ya ka program jingpen shai pai ba ban pen sngo tho ya ki pai ba halor ka jingnon kam banya da bat ban sumar ya ka me maryang kumbala bo ha ka phang preng jong kani ka jingrakhe World Environment Day beat plastic pollution but kum shimenta ban kentiu ya ka khuit ka suba ka sengkala yo ban shimenta ha ki babon ki liang ba kenthop ka jingpan khuit ki jaka pat ba ki badap de ki nyut ki bilor ki plastic ka sengkala samru ya ki tin pelang nyut ne ki dustbin she ki dong ba pher hashnong clear yan kaseng ka kenturu ya ki pat ba ban penduna ya ka jingbrat pathar ki jabo khamtam ki plastic ka GNC Clear Circle ka pen kan mauru ba ka long ka badan kam ban dan ka chingatrai lang ha ka ban penne pensa ya ka maryang ba kop rong jerngam bat penne pensa ya ki jingdan jingem ki badan ha ka maryang saudong ki wa ki lum bat ki klau ki long ka spa tan rai bala ai hangi bat ka jingit khli jongi menta ka long ban komno banyada bat ban penne yaki khnang kan long ka jingman to yangi hi to kani ka singi penne amaryang kanai men sim yangi ha ka ba ngin nang la shushu ban shim kya banyada kamaryang jongi ong ukurwo na ka GNC Clear Circle ka seng ka pan paru ya ka jing songu ki pai pa ki volunteer shinong clear bat ki nong kershan ki bala wan manishim bentalang hakani ka ski ha ka ba pen khuat bat thung dieng ha shinong ha thau bat kala pen paru i ka jing kut jing mun ban beteng shu shu ya ki kam ai jing pen chai namar da ka jing trai lang ban pen ne ya ka maryang ha ka rukom ka ba day bat ru ha ka rukom tre hong ka World Environment Day ka bala rakhi man la usnam ha ka santare gu chiliu ha kaleng ka perthei kala pen kan mau yangi baro ya ka jingdan kaman sumar bat ban buram ya ka maryang ka jinget rai lang kum ha kani ka sngi ha ka jala jongi ka long kan uksa ban kentiu ya ka jing sngo thu ki pat ba halor ka jing koridor jong ka maryang pen kot ukarwo na ka GNC Clear Circle ani dang i bai le video hey कर Sanbar जो भाई ताला aku mah ini udah mau di dalam kalau minta ya tuh kriya tuh ini lele maaf iskara agani kesngi ka World Environment Day yin telim to do kam ka kunhun yung ka International Council yin skemi kam tam kam kinong pendek pensa kinong ria ka bay meriang ka wai mayai burome